blay shiboni pi sa hisian pat ki parlok ki ba iet ki ba jus ngutanat ye ban page bat ban search kor ka tien ka jong blay lang ba ka good news tv ni aingo yu blay ru ka ka por ba blay lo don kat bat ngi lang ba jong ki banta ki bangi yo ban pedap ka kita yo ki balalit no shadien lang ba ka bible study ban mantangi lo poi syaka banta ka ba khat du jong ka bible study ka jongi pat ka banta ka ba khat du ka phang ka bangin ya kren kalong ka jingpen im nakapop ka jingpen im nakapop ya ka bala pen syong nong rem na ki kam ki apostol kala nong ka baar ka dekhat ka balai popra ki kam ki apostol kala nong ka baar ka dekhat ka balai popra ki kentien ki ba ongkum ni te u petros ulaya thu haki to pen kala ka bamut baran pen baptis ya pi uway po uway haga kerteng u Jesus Christ ya ka ban yo mahap ya ki pop bat pen yo diang ya ki jing ai uman sim ba koy ki paralok ki ba ien ka jing thumu ka ba krau ka ba Jesus Christ uwan shikane ka parthai kalong ban pen im yo nong pop hoi ngila yo ya ki kam jing pen im ki ba ublay ulale haki brio baro haki bible study ki bangili yo ban yakren haki bentaha ki bala dep shadien hanrei hakane ka porpat dengin ya phai shaka wei ka jing tho jong Lukas ka bangala dep ban pulhi mantan haki kam ki apostol ka ba yathu hangi ya ka jing yalap ka jong Petros hagasngi Pentecost an pulhi biang sahisian ni ka khot te Petros ulayathu haki do penkel ha ka bamut maran pen baptis ya pi uway po uway ha ka kerteng u Jesus Christ ya ka ban yo mahap ya ki pop bat pen yo diang ya ke jing ai uman sim ba khoi kini ki kentien ha ka ni ka khot kini ki kentien ki bo Petros ulakren ha ka sngi Pentecost ha ka ta ka sngi jong ka jing wan hiar jong uman sim ba khoi bakat bagi senran u Jesus kidang don hakata ka kamra ka bahanay uman siyam jong blay ula hiar haki balaong bala pendap ya kido man siyam bako baru Petros lembat kita ki khadwe ngot kilami na ka kamra baru Petros ulas dang ban yalap bad hakat khot ka balay po pra ka lanong ka baar layathu yangi baka diman ka banengkong ka bau Petros u diman na kibrio hakata ka jing yalap ka jong u kalong do pen kala ka bamut baran pen baptis ya pi uway po uway haka kerteng u Jesus Christ ya ka ban yo mahap ya ki pop bat pen yo diang ya ki jing ai uman sim ba khoi leng ba chu ka khot ngi yo i ba ka jing khot ka baneng kong ka jong u Petros ya ki brio haka ni ka jing alap ka long ban kala ka bamut dongin ya phai ka ai ka jing mut jong kani ka kentien kala bamut ka bau Petros Ukran hakani ka khot kani ka kentien kala ka bamut ka bau Petros upandan kam hakani ka khot kawan na kata ka kentien Greek meta noya ka bamut ka jingkala ka jingmut jing perkhat lani ka jingpen kala ka bapura ban andala batai baha ya kani ka kentien ka jingpen kela ka bapura ka mut ka jingkela ka banadu ka donut ka jingmut jing perkhat ki ktien ki bangi kren ka jinglong jingem ka akor ka buram ka jinget nadong shadhong ka mudru ban phaino na ka lenti baju yahan mat ban yahan no ha ka lenti ka bathmai kumta kani ka kentien kela ka bamut haga testament ka bathmai ka ai ka ta ka dur jong ubreo ubala kela nadu kli hadu kejat lene ka ta ka total transformation ka baktalut ya baro ki benta jong ka jingim ubreo bat kani ka jingkela kam deiru ka jingkela ka batang shibit por Henry ka baskem
kabarai da kaba perkat sanibha ban paino naka lenti kaba juyaj shim yaka direction kaba tmai bat ban pen bha yaka rukom im kaba man kasngi kumta ka jingkal hi ka mi hang ni kalong ka jingkal hi kaba mi hang ni kalong balengi don kam yaka jingkal ha kaba mot balengi don kam yaka jingkal ha kaba mot kabanang kong hi ka jubab kalong ban yo map yaki pop ban yo map yaki pop kumta kan ka jingkal ha kaba mot ka wan ru haka da ka jing snow thu yaki pop la jong bala da kam don ka jing snow thu yaka pop kan om don ka jingkal la kaba mot la da kam don ka jing snow thu yaka pop kan om don ka jingkal la kaba mot nakata daw kat kum ki jing batayu lokas ka pop hi ka tho ya ka jing im ka balong persha yo ublai ka ba phila ban sham na gospel lokas kle no ba khat san ka ba khat phra ka tho ya ka jing long baman lokas kle no ba nyo ka ba lai phun reo hadu ka ba saw ba khondai ka tho ru ya ka jing yat ha ka lenti ka ba bakla lokas kle no ba khat wai ka ba saw shu shu kat kum ka jing batai haki wai ki banta jung ka ktien ublai ka pop ka tho ye kata ka jing palat hukum ka jing palat hukum ka bangila ban syam na ka shiti ka banang kong yones kalau nong ka balai ka dekat ka basaw bat ka pop ru ka tho ya kata ka jing bom hok ye ka jing bom hok ka bangila ban syam na ka shiti ka banang kong yones kalau nong ka basan ka dekat ka ba khat nyo ka ba penlong yo ubreo ban jingai no na ublai nakata ka daw kani ka jing kelha ka babot ka kenthop ru haka ye kata ka jing benyau ka jing sngosi ye ka jing le palat ki bala kum le bakla ka jing babe haba perkhat balai ngale le kum tu a banghan da yo lat ban lek biang shadien sachisien nganom jin da le yakum to bat kita kijing snow ki badon ka jing ya jan bha bat ka jing kala ka bamot ki ba ka bible ka kado ki de ka jing snow si thang yala ki jong ki jing le palat ka jing babe yala ka jong ka jing em balakum em bakla baro shikato ka jing snow khuslaim ban snem benyau ye kita ki jing le bahatu ngadang la ne ehem ban pen bahaya kene ka jing em hatu ngadang la ne ehem ban pendu pendam ye kene ka pap ka badan hapo jong ha hatu dang la ne ehem ban map ye ki pop jong ha ubreu ubasyam jing kendu ubas ngothu ye la ka jong ka pap bad ubakwa shisha ye ka jing kala ka bamut unwat ye ka jakaha jong ka jing map ai hatu dang don jing mahap ne ehem yang ha hatu dang la ne ehem ban sat ye kan ka tengit ha ka do nuot jong ha hatu dang la ne ehem ban pendu pendam ye kini ke jing palat jong ha hai ngan nek bret ye kan ka jingket ka bakat ka ni hatu dang la se ban sat ye kan ni usakhayas habau kulha ka bamut uklam ong atrai aptang katukan epor ngan sekelha ka babut lane ap ngan da pendep shwa yaki kam jonga baro ngan sekelha ka bamut hanrei kendet ula ong atrai hakmi ya ka basiteng yaki eiru ki jonga ngan ai haki baduk bat ladha ngala shim klop ya ka eiru na unuru de ka ba mudhoi lam ler ngan siopat sausha ka jingkel ha ka bamut kam ahap ye kapor hanrei ka snap ye ke jing pen shahai ka mon ka jong ublai da ka ba pen kel ha ye ke jing mot bat ke lenti barem ban it ha ka mon ka jong ublai kum jo yang hi ladang idang benut ye ke jing pen thame hi ki barem ngenom la dal lai lai ban syampang ye ki jing mot ki jong ublai kaba harpat balai bangi don kam ban kelah kaba mot kalong ban yo diang
ia ka jing ai uman siam bakhoi ban yo diang ia ka jing ai uman siam bakhoi ia ki kam ki apostol la jetip ru ia ka kum kata the book of the Holy Spirit la ne ka kitab jong uman siam bakhoi namar de hang niru bangi yo ia kata ka jing trai ka jong uman siam bakhoi hakaban pen kela ia ubreo ia ka jing trai uman siam bakhoi la pen pau om tang hakaba keren thalet la ne ban ya thu lupa wala da dan shibon ki banta ki bangi yo ia kata la ne kam kot no ru tang hakata ka jingla ka jong ki shakri ki jong blai ban le ya ki kamba haka kertengu jisu handai ka jing ai uman sim kalong ga jing ai ka ba klam da siudor om dan kita ki condition balabu batang uta la ne uta bakin yo diang ya ka jing ai uman sim ba khoi ka ai ka ba don kam ka bangi yo haki kam ki apostol ka dei tang ka jing kala ka ba mot kadai tang ka jing kala ka ba mot kam don ka jing kularu bagi taha ki balayo diang ye ki jing ahai jong man sim khoi kin la ban pen pau ki bor phla lane kam don ru kata ka jing kular batang kita ki bala pen ngam kin yo diang ye ki jing ahai man sim khoi namar haki kam ki apostol kala nong ka ba shipau gar khat ka ba sau pho nyo la kran shai bagi gentle ki la yo priang shwa ye ki jing ahai man sim khoi shwa ban pen baptis yaki ka jingkular kalhong ba baro kat ki ba pediang ya utrai jisu kam ki apostol ka nong ba ar ka khat ka ba lai phokundai ka ong namar ka jingkular kalhong ya phi ba ya ki khon jong phi ba ya baro ki ba shajngai kat ki ba utrai u ba ublai jongi un khat ha u ni em hakini kisngi hapdeng shibon ki jing batai ki balapan kulmar yangi ki banget hakabaya day bat ki jing ai uman sim ngibu kita kitam sebat condition tang kita ki bale ya kani ya katai ken yo pediang ya ki jing ai uman sim bakhoi don pat ki ba sharong no haki jing sarong thala baki yo mat ya kita ki jing ai uman sim bat ka bakut kalong ka jing pat ka jing pra kumta hang hi na kuha ban shupen kan mau ru ya phi na ka jing hi kai wa apostol Paul halor kani ka benta upol ukren syapang ke jing ai uban sim aga shithi ke banangkong sakinong koren kalau nong ka bakhat ahar ka khat ka banangkong ter na ka benta ka jing baha jong ka balang hi barok kawai ukren hakinong koren ki basngo sarong syapang kita ki jing ai ki bala penpat penpra ya ka balang namar kata upol wong hanrei la sam ya ka jing pen pau men sim ha away po away ya ka ban pen mentoi hakani ka shithi shikinong koren la pen shairu ba wat la don ki ba pher ki jing ai hanrei uju men sim ba don ki ba pher ki jing shakri hanrei uju utrai ba don ki ba pher ki jing shakri hanrei ulong uju ublai uba pentrai ya ki baro ha baro walau Paul yo ya kata ka jing bon ki jing ai uman sim bat kumno ki nong koren ki yo mat ker ha ya ki handai kwa ru ya ki ban tip ya ka jing thmu jong ki jing ai bat kata ka long naka banta ka jing bha jong baro lang kan om dei ban wan ra kan do ka jing pat jing pra ha ka jing mat jong ki handai ka dei ban wan ra ka jing ya teli uno ru un amla ban su sarong yela ka jing ai namahar da way uban sim la pen baptis yangi baro ya ka ban long ka way ka mat ya kan ipila ban syam naga shithi ka banang kong shikinong koren kala nong ka bakhat ar ka dekhat ka bakhat lai kumta habangi phai shikane ka jing hikai ngila ban ong baki breo ki balayo mat ya ka jing kala ka bamot bat kum juru ya ka jing pen em kin ngos kam ha ka jingat bat ka ka baki le kan om long da ka basarong thala
handai ban pen ban toiru ya ki wai ki para banget namar onda habala yo pediang yo mensim ken don ru ki dak ki bapau shabar upolo pen sha shu shu bagi taha ki ba yahat do mensim ublai la ban itu yaki lengbau so jong mensim bawan pen pau haki haga jinglong jing im ba man kasngi om tang haka shiklip mat Galatia kalau nong kebasan gerkot ke ba ar po har ke ongkum ni hanrei uso jong mensim ulong ka jing iet ka jing keman ka jing suk ka jing shaslem ka jing lesbon ka jing baha ka jing yaine ka jing jamnot ka bor halor ladi ubreo ubalaklah ka bamut un penmi yakini kiso jong mensim kumta ka khubor leng bakani ka Bible study ka bamanta ka khot yangi shaka jing pen im na ka pop bat ka ban nengkong ka bangi don kam ban le ban yo ya ka jing pen im na ka pop ka long ka jing kala ka bamut dai tang ka jing kala ka bamut ka bal ha ban pen im yang hi na ka pop bat bangin yo diang yo men siem ba khoi ha ka jing im jongi khnang bangin long ge jing thao ki ba thamai bat ki ba sham sngo ba ha khamat ublai bat ka don tang ka wei ka jaka ka bal ha ban sat khoi ye ki pop ki jongi bat ka ta ka dai halor jong lo kalbari ka don ka wa ba dap das nam brami na kalbari ki nong pop ki ba tong etam ha ka ket khoi kin li ublai un kat khu na ka bata ka buram ka jong amen ngin ya duai kumne pat atrai ngi wana khamat ka jomah ka ka por ni aingu ima ablai ba malakran ha padeng jongi lamba jong ka ktien ka joma lamba jong ka Bible study ka bangiliyo ban ya pusan ha ka por ka ba pen kan mahau ngi kenya ablai ya ka jing pen em ka jong ma yangi ukun ben rio lagi pop ka jong kenya atrai ngimla kan rahat klamda pen pahawa khamat ka jama kenya atrai ngimla ru atrai ka ban buri nama ya ka jing long ka jing em ka jong me i atrai ka ba ri ba di ka ba pau ka nyablai pangilong ki breo ki ba pop bat ki ba dan sibun ka jing duna kenya atrai ana ngi sngo kuman bat ngi sngo ngu atrai bengi yo i mau blai kenya atrai ubadap da ka jing i bat ka jing is nai atrai mamalawan shene ka perthai kenya blai nda ka bantaban pen em yang iki breo ki ba pop kenya atrai ya rap ingi kenya blai ha kan ka por leng ba joni ka khubor ka ktien ka joma ya ka bangin la atrai ka ban wana khmat ka joma bangin IT ya la ka jong ka jing em ka jong kenya atrai ngin plai la ka jong ki pop ka jong kenya blai bangin wana atrai da ka jing kal ha ka ba mut ka jong kenya blai bangin tips kham kenya atrai de tang halor jong lum kal bari kenya blai ka bala ban sat blai ya ke jing palat ke jongi ba de ki pop ke jongi kenya atrai bangin long ke jing thao ki ba thamai bangin yo atrai ta ka jing pet em ka bana bom chukot ka jama ken amlai ya ka bangi kan rat in sa yo ban dan banta ban me ken amlai ha ka ta ka chaka ka ba mala pan kre na ka banta ka jongi ken amlai ker khu atrai ki ke baro kim ngel yo ban pandap ha ka po to pediang ya ki ba to ai ba ki ke baro kim ngel yo ban pandap kin long da shisha ki ba pediang hon na khamat ka khet ke jing isnai ka jama sengawa atrai jing khat kar pat ke jongi ne ba ki ni baro ni pan ngi dam ngi ngo hakikat ni mai Jisu balong juk menhen menta bat stuk bam jukut amen